Phi tip ki ong kumno? Utei dei u batuh. Ba u riewspah hana utei dei u batuh. Lane katei ka dei ka batuh. Ïa ki baduk pat de, hei, phikir dei ki nongtuh. Kaba eh dei kata. Kaba mut ban duk ruh ym long, ban riewspah ruh ym long, kaba long eh dei tang u prah. Kata ka dei ka jingeh. Te kaba nga mut ban ong hangne ka long, to ïa phikir, to ïa phikir bha. Ma phi ki paidbah nongthep vote. Namar uno uno, kano kano ka briew, lane kano kano ka party, lane kano kano ka seng, lane kano kano ka seng niam, ka seng balang, ka baroh katba dei. Kiba ong ba dei tang ma ngi kiba hok, ka la lait lypa. La lait lypa. Bad ki ïalap ïa kane ka canvass election, baroh ki political parties kiba sniew suda. Ïa u Modi ruh ym long hi. Ïa ka Sonia ruh ym long hi. Ïa u Prestone ruh ym long hi. Ïa u Conrad ruh ym long hi. Mano ba long? Hana long tang u prah. Te nga shu kyrngah khlieh ngan ïathuh ïa phi. Te na kata ka daw ka khluit kane ka election. Ka jingshit ka jingkhluit ka long palat. Balei? Na ki 100 ngut ki briew nga imat 10 ngut ki ngeit. Kum ïa kata ka jait jinglong ki ngeit. Ngam tip ka jaitbynriew jong ngi kaba long kumno. Haba ïohi, haba ïohsngew katto ka jingkren jong kine ki nongïalam jong kane ka party. Haba ki ktah mat ïong haduh ki nongïalam niam. Hana ki nongïalam niam don hana kiba ai kiad. Pyrkhat phi kum kata ka jait seh. Kaba la sngewsang, kaba la sngewma te phi. Ki rangbah la phi don hangne kiba kit kam balang, kiba kit kam niam. Ngan kylli ïa phi kawei, kaei kaba phi sngew? Lada shah kynnoh haduh kane, kaei ka jingsngew jong phi? Lada phi sngew ba ka jingkren jong ki kaba lait, ym donkam ban ïatai nia. 19 tarik Jlang thep sha ka kot. Tang kata la biang. 19 tarik nai kren, namar phi kan nai kren nang ïa bun nia. Ba phin pynshai ruh kine ki briew ym lah ïa, namar kine ki briew ki long shiteng khlieh. Bad ïa kito ki briew kiba ngeit ïa ki ruh ka mong phi sngewthuh hi. Ha kawei ka jingïalang nga dang ïathuh kane shaphang kawei ka jingjia kaba nga kynmaw sah ha kata ka por ngam pat dei uba join sha ka politics. Ha u 1999 nga dang trei kam sorkar. Phi tip kaei kaba jia? Mih ki nongkynhun ïalap niam ka bym sngewthuh sngewthaw shuh. Khamtam eh poi ha u December, namar 12 baje shiteng miet jong ka 31 tarik u 1999, ngi hap ban pdiang ïa uta u 2000. Haba ong 2000 snem ka dei kaei kaei kaba kham phylla. Mih ki nongïalap niam ki ong, peit shane. Shuwa ba ngin pdiang ïa u snem 2000, to ngin ïadie lut ïa ki jingdon jingem baroh. To ngin ïa leit sah noh shatai sharud nong, ym dei shuh shnong. Ba ngin pynkyntang, ngin pynkhuid ïa lade khnang ba mar ïa poi ka 12 baje 1 minit, ngin ïa kiew im noh sha bneng. Kata. Ngin ïa kiew im noh sha bneng. Kaba nga sngewsynei, Phi lah ban mutdur, ki khun kiba shisnem, ki khun kiba 6 bnai, ki ïalam shatai sha khlaw. Ïa shong ïa sah hangta, ki shu ïa pynlong jingïaseng beit para ma ki. Na dep nangta ki ïa die lut khait ïa ka jingdon ka jingem jong ki. Kaei kaba jia? Mynta dei u snem 2024. Kaba mut 24 snem. Khlem pat lei lei. Kita ki khun kiba pli mynta ki la samla. Phi lah ban mutdur. Ki khun ba pli mynta ki la samla. Ki kmie ki kpa hana ban shon ïa ka EPIC ruh ym long. Ban leh Aadhaar ruh ym long. Ka khaw ration ruh hana ym long. Ngam tip shane sha phi don ne ym don kum kata ka jait. Oh don. Haba don, donkam kren, nga la ïa sngewthuh da. Te kaei kaba jia kaba nga mut ban ong ïa phi ha kaba khatduh. Ong kata ka khun kaba la dap 24 snem. Ko mei ko pa, balei ngi duk katne katne? Jubab sha mynsiem ki kmie ki kpa ha kata ka miet ba kylli ka khun samla. Namar ba ban leit skul ruh kim shah, ban leit klas A, klas B biang ruh ym long shuh, la 24 snem kata. Kheiñ ma phi, ko mei ko pa, balei te ba ngi duk? Ong ki kmie ki kpa, ko khun ba ïeit, ngi la shah ïalam bakla. Bad uta u nongïalap mynta u la jah. Ki ong ki pyrshang ban la wai ym lap shuh. Namar ïa ka bai khyndew ka bai shyiap kaba ngi la dep die baroh khoit, u lum ha ka jaiñ kyrshah. U rah lut uta. Kata dei ka jingjia kaba shisha. Mynta da dap 24 snem. Mih sa kawei kane ka seng kaba nga i kumba ka sma kumta. Ïa sngewbha. Kaba sma kumta da ïa phikir. Bad nga i tieng ba ka ktah nyngkong ïa ki khun samla. Bad ka ktah ruh ïa ki longkmie. Ha i kyrteng ba ïeit palat ïa ka jaitbynriew. Hi? Te kata nga ong ïa phi kaba i ma. Kata dei kaba i ma. Dei na kata daw nga ong ïa phi ka shit, ka khluit, kane ka election MP. Ki don ki khun ki samla kiba ong, ani mynta te la mih u Woh Kiang Nangbah. Hana u Syiem Tirot Sing ha ka kyrteng jong u Prah. Ynda ïa wad, ïa wad ïa ka jingshisha. Wat tang shiteng ngan shi ruh ym pat ïa kot. Nga pyrshang ban kylli te phi ba ïa shongshit kane kane. Ki nongkyrshan jong u Prah, nga kylli ïa ki, ni phi da ïaleh shitom haduh katne namar phi ban pyrta ha u Prah, sha u Prah ruh kyrnang ka set te. Nga ba la ïalap election palat mynta la set kyrnang. Ki leit shad na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, shu ha u Prah, shu ha u Prah. Nga ong kaei keiñ ba phi ïoh? Nangno keiñ phi ïoh ka bor met, ka bor pyrkhat ba phi lah haduh katne, shiteng miet ruh to. Leit kawang maw ruh to. Ha? Leit ïa shoh briew ruh to. Ani ka bor kaba phylla te phi. Kane ka bor kaba phylla kane. Nga ong kumno te? Ki ong beit ba ïeit ïa ka jaitbynriew. Ni nga ong nga thap khlieh. Phi ïeit jaitbynriew dei ban leh kumne se. Ani dei ban kren beiñ se ïa ki longkmie bapli. Ani dei se ban kawang maw ïa ki longkmie bapli. Kata se pleng ba ïeit jaitbynriew. Ha ka akor Khasi jong ngi khamtam eh tang ban kren khor malu mala ïa ki longkmie, ïa ki kynthei. Ngi hap pyrkhat da ka hajar sien. Dei ne ym dei? Da ka hajar sien. Hynrei kine em. Em, kam don kum kata. Te nga ïeh ha phi ba phin jubab.